Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingkhapngiah bad ka jingdheng kali ka long ka daw bah daw san ïa uba bun balang, khamtam ki briew kiba ïabeh kam, kiba leit buh skul khun, kiba leit ïew leit hat, bad kiwei kiwei kiba don la ki jong ki kam ki duk. Hynrei barabor hi ïa ka jingkhapngiah bad ka jingsahkut kali la leh bad shna da ma ngi hi ki paidbah, kiba sa kylla pynban ka jingud jingnam hadien bad ka jingkynnoh ïa ki bor kiba dei peit bad kiwei kiwei pat ki jingkynnoh. Hapdeng jong kine kiei kiei baroh, ngi ïohi ïa ka kam jong uwei u khynnah samla uba trei dep bad trei hok ïa kane ka kam ha kaban pynduna ïa ka jingdheng kali ha ki bynta jong ka thaiñ Mawkhar bad Motphran. U Nongsaiñ Hima haba pyrshang ban ïakren bad une u samla, u la ïathuh ba ïa kane ka kam u la trei mynta la 8 snem tam naduh ba ka Dorbar Shnong Mawkhar ka la thung ïa u ba un long kum u nongpynïaid kali ha ki surok jong ka shnong. Bad khlem salia bad artatien, u la shim ïa kane ka kam wat hadien ki jingpyrshang kiba bun ban thep ïa ki kam sorkar ruh, hynrei ka lad ka khlem plie ïa u. Tharai phi ki paralok kiba ju ïaid ha ki bynta jong ka Motphran bad kiba ju leit ïew leit hat sha Motphran, phi ju ïohi bha ïa une u khynnah samla bad phi la ju mutdur ba uei une u briew. Une u dei u samla Damilang Shullai, ïa uba la ju khot ïeit u Bah Shullai. Bad mynta paralok phin ïohsngew shaphang ka khana lyngkot ha kaba ïadei bad ka kam kaba u leh man la ka sngi, khamtam ha kaba ïadei bad ki nongniah taxi. Ka kyrteng jong ngi dei da Damilang Shullai, nga dei traffic volunteer jong ka Mawkhar. Bad ka jingshem ka jong nga hangne, ka jingeh hangne ba nga traffic um ju don ha duty. Bad teng teng ngi ong ngi leit complain kumta shapoh traffic, ki ong traffic o ba ap ngin sa wan. Ba haduh mynta ruh kam pat trei kam, kane ka jingtrei kam kane ka block phi em ba ne. Ba bun sien em, kine ki nongñiah local kim ju don kata ka jingsngewthuh, ka jingïasngewthuh phra ka sngi phra mynsiem. Khamtam kine ïoh ñiah kali naduh ki private bad mano mano ruh, that in all vehicle. Hynrei ki pynblock pat palat. Hynrei ki pulit pat kim ju shim khia. Ynda leit complain one way home guard ruh ym trei kam, one way traffic ruh ym trei kam. Teng teng kano ka rukom ka jingeh ka jong ngi ba ïatyngkhuh palat hangne ka dei ba ka jingblock kali. Khamtam ki briew ki beh kam beh jam, ale ha ka jingshitom. Morning lei lei te nai ong ko hi ha ka mynstep long ba wanrah jingeh bha. Te nga kyrpad ïa phi baroh ki paidbah, sngewbha lada phi ñiah kali lano lano ruh, mynta ngi pan ka jingïarap ïa phi ne ki peheh bha, sngewbha ïarap lem ïa kiba bun mo. Namar teng teng ka don ka jingeh, wat ha emergency shibun na pang shitom. Don kiba ïap hapdeng kali long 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 pop hi. Hangne te nga la trei la slem hi, la 8 snem. La 8 snem hi. Tang ba ha katba ngi leit wad kam ngi ïoh kam. Jingeh jong ngi te ka dei hi kane ka point hangne kan ba pynblock. Namar traffic ruh um ju don ha kata kumba ong nga mynne mo ïa phi to. Ka dei kane ka jingeh ne teng teng bun jingeh ha phi ngi ki volunteer ne. Namar balei ka government kam trei kam ha, khamtam ha Lumdiengjri kam ju trei kam ha, na complain ïa kata, ong hi kumta kumba ong nga mynne hi phi kumto. Tang kata hi nga lah ban ong ha. Bun sien pat te kam da don jingeh than hi la, namar hapdeng ruh don la ka jong ka jong hi ki volunteer. Jong ka Jaïaw la ka jong mo, jong ngi Mawkhar la ka jong. Khamtam eh kane ka jingblock te ka dei nangne ba pynblock area hi. Pat ïa ka sngewbha. Te shimti ïa kane ka area namar balei bun sien ki poi ha ki jingeh ki paidbah. Namar bun sien kumba ong mynne hi ïa katu ka jui nga ong. Da kaba lada u pulit trei bha hi, te ka lah ban urlong. Ngi ruh bad ngi ruh ki volunteer ki ba shu ïoh tang na ba na ka shnong hynrei kata ngi trei shitom. Ma ngin sngewsynei para bri para mynsiem. Bun sien ki don ki jingeh. Bun ha ka jingcomplain ba kane ka area ni ka complain kane ka paidbah. Ki ong ina ba ngi leit beh kam beh jam teng teng leit shaw skul khun ki ju poi ha ka por. Ki sngewsynei ïa para bri. Te tang kata hi nga ong ïa phi nga kyrpad ïa phi bad phi ruh ki press mo baroh. Bad ïa baroh kiba wan ñiah kali nangne ba don lang hangne bad ki government ruh. Traffic hangne lei lei te ym don mynta ka sngi traffic lei lei te traffic lei lei te phin da kren ïa kata te ym don hi traffic hangne. Hum kat eh. Always man ka por. Ka mesti man ka sngi. Bun ba ngi don hi ki volunteer ki pyllait. Phi nai marwei hangne. Hooid. Te ka don em ka jingshim jynjar namar ngi i na ka por sha ka por phi pynheh sur bha ïa la jong ban beh ïa ki driver. Ka don ka jingleh pyrshah bad ki driver ba. Oh, ki don ki driver katto don kiba ki ong nang ki sah mula na hari la jong. Te ngi ong ïa ki lada phi sah hari la jong ma kane ruh. Lada phim don ka jingïasngewthuh pra jingmut. Lane ban ïatei iwei iwei. Kan myntoi ïa lada ong hari la jong. Ki sah hari la jong, ki pynjynjar ïa u briew la jong. Teng teng la wan beh da u dkhar hangne. Ki mih ynda la beh da ki Khasi ka long ba pynbor ka tu ngam lah phi ban ong. Namar bun sien ki briew ki shim chance hi, bad private VIP ruh shu ïeng kulmar ka haba don haba thoh no parking ruh. Bad bun sien ruh dang leh pyrshah ïa ka bym lah ban long. Em ngim tieng leh ïa u tieng, para briew te. Ynda la para briew te leh ïa u tieng, haba ngi kren da kaba bha te ym dei ba ngi kren da kaba sniew. Ngi kren ban im biang ban lang ban biang nang. Don ki ba kohnguh, don ki bym kohnguh ruh. Kum ïa kito te ki bym kohnguh ki ngi leh kumno ngi shim number plate kito ngi lane ngi ai sha ka shnong. Lane ngi drive number plate jong ki ngi ai da ka shithi. Tang tang. Te na long kaba lah sngewbha phi ruh ïarap lang ïa ngi mo. Ani ka jingdheng kali hangne. Ka bym lah naduh morning after haduh ani ngi ba la poi je ngi ba la mad ka jingeh hangne. Bun sien ki briew ki shim advantage. Private lei lei ki ba shu long VIP ba kat haba don area. Ka dei na area shnong ne na no ka juh. Kane te, bun ki ba mih sha Mawlai, ha Matphran. Matphran Jaiaw kumtai, ter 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 ter. Kata te ngim lah hi ban batai haduh kata ban buh record. Ka don em ka jingïapher hapdeng mynta bad mynshuwa ba kim pat shna ïa katei bad mynta la. Ba mynshuwa te dang don jingkieng kat ha ka jingpeit jong nga te ki biang ki ba ïaid ba ïeng kim don ka jingeh. Mynta naduh bym don ka jingkieng sa kawei ruh kane ruh kam dei ka stand local taxi. Ka dei ka running, kam don stand hi kane ka running. Ka last time ki pan hi ka association hynrei kam ai ka shnong. Namar ba ka lei da ai ka shnong namar u running te um ju don association hi. Ïa kata ma ngi ma phi wat shabar um ju don hi. Te bun sien ngi te ka jingeh jong ngi tang bym don traffic phi hangne. Ka jingeh jong ngi bym don traffic, traffic phi um ju wan ha ka por. Teng teng don ma kane duty ruh um leh hi, u long u maw statue um toi. Ai tai mo. Khublei shibun ïa phi bad ïa phi press block mo.